Batisi TV Lon Rashapi da ka Frank Motors ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors halat ko ni Shillong ringkat bakanet foodish Ordar mapi nginwan ramani hakir dobiyeng jongpi Uba River o Wahlang u officer IFS balasong thaj u balalong teng u ambassador barim jongkeri India Shagana hakala asngi u blay jongka arpo terik u benai jeleo arajar arpo ar ula pelaj Paidbah ya kekot kebala tho da u Reverend Prosper rentatiang ya kebala ai kerteng ka Khubor u Daniel hakajingelang kebala long hapentorba hakajingelang pelaj Paidbah ya kini kekot laidon lang ki bahayeng hasam jong Reverend Pastor rentatiang kikun kikseo bat kiwei way. Chief West akan negasi, pan Pyllait akan nega kot kebai Reverend Prosper ila kok akan nega kot dengan Pyllait mentai oriban pan Pyllait akan nega kot. Pyllait akan nega kot pan pani Paidbah ini. Kerana nega kot kebai Pyllait Paidbah dengan kapot dengan banta baru angila aniyo iki kopi skin pulling sideways ngila mengino ijit ban penyari kahima ka ban pengam shukish ing ki jongi kamod ayu ban long kita kiba yang scam bat kiba perang bat kiba don long rim hakaktian ke jong ublay wala da iklan day by profession na niya da kataka jing nang jing start a theologian kabaki kinong henry siya kabapalat jong kita ki theologian ki balong ublay ula benchet hai ya kataka jing syam khang bat ya kataka jing start kat hadu bai ninut bangin ong ya kita kikentian ba inut ban ngam jeliu syaka jeng penpau syaka kitab juga jeng penpau pat khatam mental lele Khubor nak kitab jong Daniel ladam dei bei long utau bala suthit hakata ketien ke jong oblei bat ki long rim ke jong u kham khindiat kham kot bandon ki priu ban nod ban le yakata nadobila rung shaka jing shakri house mem khat khandai spa san phondrio im shem man that man long utau balong ning kong e unong puli hendai ban long ru utau unong hi kai yangi ki bobon komno bangin puli haka jing ngam jeliu ya ka jing smothu ya ka ktian ka jong oblei ya kana haka ni ngi ni ayu yu oblei ya ta ka jing im ka bo ula ai ling ba ka jing im ka jong i hangi om tangkum ka yeng haki khun ki kti henrei haka im lang ka sa lang haka balang hi but haka ta ka jing penyat but ka jing penyat chaprang ya ka hima ka jong u tingis ngo burom ero mentakas ni ya iba river Wahlang ibala jit panlong ibala tre bat bala priang ya jeng terwa panlong chief guest bat ngi ha kan ka por bangila ban release ne ban Pyllait ya kan ka por ya pi baro ke belia do bantul pusya ya ka jing dusa ya ka jing bangan ya ka chunbinan ya ka jing ma ka ap la da jan kanu ka jing kai jo ka marian ka bala abanong ka jing puntut ka jing penwet ya ka jing an jo piang ni me pi sim ya ka jing jam jo ka jing pi wan da ka men ma da ai ko le pi ba ro wei na ka putagani at kham tam na ka puntai ba river Wahlang imanong nong Pyllait ya ka ni kot ka bani le penwi dengan semua kenan disebutnya mana dia nak tengok dia kali Khubor Khubor kabau penwi ya ka edition ka badengko ndon ceremony ndon jingalang ndon ndrai la sule nadong da kita ke version ya kali ka
Kaya nga ayaw yung blay. Baka niya kakinti na momenta. Niliyo, yakaban kot no bahay yuki manya don rekat. Manya don lem, manya kamen lang, haga niya kakam. Baka niya kakot kaba nga lapani pan menta kalong. Kaba la kam, panulang siusu, Khubor, banyak ketika kot kebalumi, haga pemensua. Kena bapin puli, kena seyo ya kejimentoy. Hakiki tiba kendiat, ngalawan orang puli. Makanya kalau daring attempt from a layman's perspective, nama kalau ngakari kejuni, amsimdan mana-mana nak kiriman. Keba yo ya kejiman. Lain keba lain pori lagi. Ban thọ ya kerja komentari. Keba ni day batkan di kita, bat kunjur di kita jemput bah. Dan semua jauh lain. Baru lagi ulah penang je kan ke kam kepala. Nama yang mana baik. Hal ke jom ke jet beriu le jom. Kat nu kalong. Kabadon kam kata-kata. Mengindon ke berkongki jika ke berjarap. Ya kaban pensiapan ya kaban pensutu. Ya ke jilong jo kini ke seni begini ke poh. Ya ke sore ke badon saudong jom. Ya kijinge kiwa kapertai kia kendu, mat lingba kani kakot, nila baju Khubor, kijinge rap, kapan ayam kiji sekau tu, sepang kiji. Ublai, sim la ben set kia kani kakam, hagak sikhlip mat, hendai ulaya lingba, ya kapor kapaslep, kabalingkong kalong. Barulah siam ya, menbahawa kadang long nongpo. Barulah wanra ya, sialati. Bagna hawa nalamat ya kata kejiri kejauh lay, agak jingem kejauh. Kabal wanra ya kejingkala, kabana dong hakarukam jo kejilong kejingem kejauh. Kalau perlang bangal nila ya kabanya ya nyam batu. Hati jingis lak. Kiba halaga skin, haki jingwai, haki jingmani, haki jingpuli ka kitinjo. Kumubli waka jisya, ngalong kalibat ngalong sudah. Ngamdan jingtip ya ka Bible. Namanya ka yin ka jumi. Lani don hajan ka yimani, ndai nyem simnong kidukat haka balang. Malangnya itu nisa madan kuntu kumadau. Kena kata himdan jingtip, himdan jing benai itu Jakarta ke jingim Kristan ke jingat Kristan ke kebagai jiwanya. Dan kali ke siam ke mana lama. Kalau wanra, ya kalenti juga magam. Agak tak jiwa ya kemat ke jauh lagi. Mana lah man sautu buat siam pang. Bak lingba ki jisiam si Khubor. Ulai ulai dalam kamta be. Kita ke lain kali ke buli ke kecil jo. Ke jingduai. Ki jisia tinggi ki paman ke po. Ula play ke jumat ki perkat. Bak ula pensai ke mensiam ke jo. Aji Khubor ki benda. Jo ke jingkip ya ke kecil ke jo. Bak kawai ni kita akan ke bakongsa ne agak jidai. Makin dikecil itu apa? Kumpan kensio ni ban pelan hak kata kecil penkret kejauh belai. Hak senang sah punya lawan poin sekali ke nombak kejauh. Unaya lap, ubah harpa, ubah keteng SK sehu. Uli dah kata kecil sekali you hak kata senang sah punya. La penki ya ka soslo ya ki balang kesang bak ki balang
ke mau marjan jo ka namba kat ha ke bau yo kala pale mat kani kala kta jur ha ka diem jo langam pat no tu e simon ha ta ka po lang ta lo wan pat ka siam sa phunyo ha ka siam sa phufra banda lo wan ka siam sa phufra kala long nong pensen penjarap pensen yak kenun jala kawani om ka jin ka siu fellowship but ikpa jong a principal jo ka lead school ka mamenta it pay jo long was secretary jong ka ta ka fellowship but kanik kanun la penlong da ki hot ki bawan ki kanun ki bapher ko masau ne santali ke no kanun bala ke ye sol but suki layo le lama ka ta dur ba ke le ji bangan kalalong unong kren ba kongsa ha ki ji sang ya la ki joki ba kali ka pi ka la ta ga bangan poi klen saudong jo ka search long ba che ba ke search long ha ki ke balang ke ba play ya ka jin khang ke joki ba ke ji trai ki jong lai kalalong ka ba krao ka ta ka po kani kala pengkre ya ka jian ke jonga na ka benta bangan la ban kalalong u atyaru ba kham ha sisu na ka benta ka keten jo na ka benta ka kam ke jo ba kumta abaka po ka nangya ha ka kanyon ka bangale judon kum u bangai pat kum long tren haka snam san pufra haka waini ki ji sang ba jo ka kanu ke ra ban pemi ya ka kot khubor bat kai kot khubor ka keteng jo ka kalong unang puta siwa ka jiman kris bat hama ke la ra ya ka snam komta stang ya ka ban pemi ya ka bat mama jo ka mama crosswell rin ke siang ya kalalong u editor ba nengkong jo ka kot khubor ba ke trai bon tem ringkat pati ngala hop pan sim ye kalungko jo ka jin penbian ye ki ai ba ki badan kam ki bi dai bat ke jin penmi ye kan khubor nado ko ba translate ye ki article hado ko ba tho ye ki article hado ko ba next ka press bat ka le ya ba no khot bat ne ye thu ye ki laga tim shu biya nga ha ban le ba sikiyo ban le ki ye ko khubor ka ba ga test tong ban mi handai u blai open kre ye ka ta lo ja ba ka subject ka ba kta jur ye ka jing jo ling ba ka jing sekri ke jong uta vliu jong blai ni sabar jo ka ni jela ka kalong ka subject jong ka jingwan pat ka jong try jisu but friend jagani ke subject na ji bobo kiliam jong ka subject but kalong ka subject ka bala kta mat ka bala pinchi jo ye ke Pakistan agani ke ji ke jong mat kani ka senglu kom sambai aga danut ke jo mangan kalalong u asia aga ji ke mat ka ji pinmi jagani ka bara kini kilong subject of interest haka minsim gitu haka danut gitu mana snow kia ya ka benta le ki jong ki par riungai ki badana kani ka khasi jantia mat kundu ban yara na ka benta jong ki ban yo ka ki sai ki champan ye ki ki subject ki ba I ko mo kilong ki ba kadum haka jumat jong ki bo ke kani ka pe ka la mat kumta khadu yuai na pwede kita kaput pagito. But lajajon kanu kita. Kabanginong kabalang relevant. Kabaya David kini ki Paul kini ki ski ki momenta. Ka kitab jong Daniel kalang kawai. But ngasim ya ka ba kamplang prominent. At din ki prophet maro. Namar ki bobor ba ki prophet ki kren ya ki Khubor ki jongki kan bakum kata ka ba bleu ai
Dari Daniel uyo, ia kata jingai ka bakam kongsan, mat kata kalong baulong particular, hak yang jong kata kasan putih, kawayan, lebat ka bakta ya ka putih bar kowe. Bat ka kongsan ka bau Daniel upni. Agaknya kitab kalong kumbang dia snow dan zaman ka sovereignty ka jong blai. Bau blai usnisha. John Boy halor ti AK bar. Naka putih ke jam kumdu kalong kumdu. Naka liam jong ti brio. Liam snow tu ya ka tang kakun ka jimut brio ka jo. Handai blai dan naka jong ka penta ka bakra. Haga ba beni ba usnisha ati jingja ma ti jinglang bar. Baik jing itu jangan ya ima prosper kalong hakiwai pagi por agak jo ikan agak jakan ni agak por bangi crunch pangki kam kur kam jai mat te kata kadai gawai pada ka aspek jong i ma prosper bilong kenyiran ba jong kan kurun tatiang bat hak kata gading long kenyiran ba jong i rangkap kiwai ki rang ba jong ka kur lấy yo bên nhà kran chuan ki về đây và cả khen cor khen jat trong ki khasi walaupun poi ru shado ka banta ka ba lấy poi sport district council atau kan ne reng jongi ban ya thau ya ka bil nak banta ka clan relationship jongi ki khasi ka ba le si district council kan sa ban bi ka ni ki nai ka ban wan reng ne ko occasion kam dei na ka banta ka ta kalong nak benta jong kan ka kat ka bai ma prosper ila tho kalong shisha ka ike ka ba crowd ba ngi ki ba ya pulai ka bi tip ka bible to kan ne dai ki experts ki ju sham ba kini ki artali ki kitab jong Daniel na ka Old Testament mat ka kitab jing penpau na ka New Testament kilong ki kitab kita hado kata-kata nak benta jong ki live person especially ke bang padio ban pulai ki commentaries but ki way ki jing tho jong ki Bible scholars but bun sien ka pen kumbayong i MC jong i na pa pen chaptiang lo ban pulai teng namar wakidan ke bang imla ban song tho imla ban champangว่าว่าลองไปจุดเลี้ยวดูกาว่าคือบางเอ็มล่าบางเอ็มประคัดโรอะไรนี่ก็จิงลงจิงมันจงประเทศกุมกับลองมันตาเตียนเรื่องทิพรู้บากับนั้นก็จิงยันได้กับบักข้าวดูกาประเด็นกับคิตาบจงดานิเอลบัดกับคิตาบจิงปันเปาว่าบนเส้นมิเชมบักกับกับบูดานิเอลท่อยังกุมบริปีดapaกับคิตาบจิงปันเปาว่าเป็นอีบากำได้ก็จึงทอกก็จงเปรี้ยวเรยก็ลองเก๋ก็เลยอารมณ์ดบเลยบันเป็นเปล่าอย่างเก๋ก็บันสัจจะก็บันสลองอีมา prosper เลยทั่วมันใต้เก๋ก็บางอีก็บาลองหากันก็ประเทศก็มาเรียงก็จงอีมันตาบัดเลเซก็ปวดก็ละได้ก็บ่ากินขี้จิงจ้าก็บลาทอกับคิตาบของดานิเอลบาลากาkitab jing penpau kila nang unfold ki khmat ki jongi hi imla ban tip imla ban ong ke ban ja bat ke ka time frame jong blai re ni tip ba ka tien ka jong blai ka wei ka tien jong blai ka long ka ba an pen dep ba ba ka nom ja no klan pen dep ya ka ti nga ong ba ka long ka ka ba crowd ba bun sien habangi pulih ki ban pulih commentaries nak banta ke Bible nak banta ki pero ka tiang ki jong blai ni haban le ki nong tho pareng la ni ki Americans nama ba ka tiang khasi jong i tang tu na ki nong tho ki ba tho pang ni ki banta ki ba dai ba ka jing so tho ki champagne ki tiang ki jong blai Markata ngata ai kublai yai Reverend Prosper by la tho yakini ki artali ki commentaries lor ka
kitab jing penpau ngampat yo la pan puli ka dengan kerman man sayo ban puli bahaya ka bang so tho bagan ne ka second edition ma jang ka god bat ka penpau ba im sngi bat pakhat bat pusan alor ke bat mun se mo blai hi ai bor e binang kham yo I shu ke vela dap tho nang pan shai shu bat ngai skam ba kam long jing ka khu na ka mentai jang ki bangai baro ki bakwa ban kham wa pania ban kham tip pania alor jong ka tien ke jong blai ila pho ai ki artali ki commentaries wana kermen ba blai na ai ki ka mat ko shai to khlan nang ai bor yo ki do men se ma khoi ba le se pinang beteng shu ki jing tho ke ba kong ki ne na ka banta jang ki wei ru ki banta jang ka tien ke jong blai ban long ki sha ka jing ka khu na ka banta jong ki bangai baro ki ba trang ban wa ki tan rai jong ka tien ke jong blai Persat urin ke jong I nam ta jo kilang baro ngayang ni ban ai ka burong shu blai namar ba ladang amma klaus nam araja khan riu ne araja khan nyau ubangi perkhan ni ladu I namar kapan ke jing stom ko bajur harai ko phala ka ha ka jing doi ke jong I habai don haiyeng iyo ha ba kam ka jong me ngam pat dap ngam pat kloi ban wan kata ko ka jing kra ke ji bu blai ba kani ka long ka ke ba I sa nur ka do nur ban pendap ye ke jing tho ke ba u lo pu ha do no ji ban pendap te ni ai u blai u burong pa u nyo ko le ta ka jing ka pa jong I u la penne pa I haru gini snam momenta ba nyo I dala ki jong ki kmat ba ya ka jing tho ka jong I la pendap te ai u lang ki baro pa ju songu ya baro ki pastor ki vedang lang ki nongkit kam ki balang ko per ki blai polai ki por ki jong hi bar Wahlang bangi bar kumju I ba Steve long perlop baya jantam beripa dari ba river bala pelai lai ka po jugi bar pelai ka kot kumju I bi nila I bala pelai ka po jugi khal ai da ban long ban penya ya kan program mentar sni ba Wahlang ba kamtang ba ba ju sungu bang ai khublai ya ki teaching and non teaching staff to the Higher Student School kham ai da kham ông là cũng lúc chỉ ông họ ơi là Pyllait pelai ya po jo pi ben ya dang lang bangi ba ne ai men sim langi hani ka sngi ngi pen pa ga jing kaman ba de pi baro lon ki bahing ba sam ki parok perjor mana jan mana jingai ki bala plot ya po jo pi barwan ba kumju ya kini ki parok jui na ba de CTB ki bala ai po jo ki bakinwan ba le lang ya ga coverage ki jo ki na kalian ga jo ki ni pen pa ki jisongu e piru ba pila poila ba ni ga sngi bat ngangai ublai unkar khui phi na ba ga sngi ning ba ga ni ga kot ba phi pen se thiet pen se puli kama ga jingmun toy pinyo ga jing cham phang pinyo ga jing shai ha ki jing kli ba bu ngi ba ran ga jingmut ba ga men se ga jong phi bat ngangai na ba phi puli ga kot pinyo ga jing shai pinyo ju so thu nya lai ni sa ki jing tieng bo ro ko I bi la ong na du kin yo ya kata Kahima halakata Kahima halakata